Myntri Rangbah konrot ke sangma ula Plie ke lempung ya merjing te ba arsngi 2-day workshop lengba ka hau virtually halor ka phang ka jing kersoi Khubor jing start emerging technologies jong kane ka juk ha State Convention Center Shillong. Ya kane ka lempung ya merjing te la sandor bat penlong da katnat information technology and communication jong ka sarkar Meghalaya bat ka National E-Governance Division NEGD jong ka sarkar India. Kihan juga Sarkar Meghalaya ki bakan thop yo Chief Secretary DP Walang, Director General of Police Kong Ida Shishan Nongrang, Principal Chief Conservator of Forests and Head of Forest Force RS Gill, Joint Secretary IT and C Department, Bak KL Nongbri bat ki kli jong ki tanat paper jong ka Sarkar Meghalaya. Ki skul ba ki blashim banta ha kan ka lumpung ki kan thop ya kan NEHU, National Institute of Technology IIM bat bon ngut ki riu shampang. Hak jingkran Plie Myntri Rangbah ula batai ya ki jingtre jong ka sarkar Meghalaya da ka bapendon kam ya ki jing start bakani ka juk kalapan biang da ki kor Khubor ki bastet hadu kata